Kajing temu jong sarkar jalla lingba katanat Animal Husbandry and Veterinary ban ai jaka ka bakhatlai 1000 square foot na ka jaka ka badon shaw riu shimet ban bo ek petrol pump ha upper Shillong ka balong kum kajing ai kaliang ya ka jaka ka bakin shim ban panhe ya ka surok kat ban nang mi kisngi ka sur jong kajing persa kadang sawa jam Haka khandai tarik unailar arja apulai kesenjuk kinong sensyar snong joga than upper Shillong kalas dang man pensngau ba kam pediang bat ka ka ba sarkar ka persyang man pensngau thu yo pat ba bat haka sngi ka babut kata haka spau tarik unailar arja apulai lami se kinori jingri bat kum joru ka wei ka seng jong kinori jingri ki baju penmi dot ka batip kum ka East Khasi Hills District Cooperative Milk Union ban pensngau ya ka norem jong ka jing persa ka jongki ya ka ba ka sarkar kala dep ban rai ka bala pentip dau sembut menteri rangba ka jella uba Preston Tensong. So therefore ultimately government has decided okay we will identify about 12 or 13,000 square feet of land where they can set up this shifted petrol pump towards Upper Shillong side, and we are so lucky because we have enough space of land from veterinary department, not less than 60 acres of land, and 13,000 square feet. In fact, it's nothing. Haka jingi kendo jong kini nori jingri bat kilat pathai kubor kini nori jingri ki bakan thop yo ba CW Thangkiu bat uba Edward khar kila ong kum ki brio ki ba imja na kani ka kamri jingri ki ba ki donru ka jingi dei ka ba jan bat katanat veterinary kila ong bahakane kari ki don bon ki bam yo alat ban penhe ya ka kam ban ri masi ni ban ri ya ki wei ki judging ri namar bakim don jaka kumta kaji perkhat jong sarkar ban ai jaka shau riu shimat kalong ka bam la pediang bat kajing shisha kila dei ban ai pan ban shaki bari masi bat ki wei ki meran kanai teng yang ngi persiap te ban ong ban yo bro ban no nyali ai jaka sarkar pan biang jaka Tiyira beri masai beli akan penbiang cakap no. Buntu krok nak si nai beri masai beli fiawai cakap nagi bro. Sepuluh kadas ni amuan yang tolak siabiar apa no seno. Terduyo le cengormen tu kali sebersol lagi post ni ambil lihat ai kena kasih. Ni bersedang kam thamai bubun mentari belas sedang. Ngasungguh persiapi kan ni bak sarkar kan ai yak tuka cakap hantai. Namar hang tu kandan ki pharmacy pham rebit ki pham sniang ki pham siar te sibu hang tu ka cakal kalak ban kata hi wat kitu ki bari jingri ki sem masih bari sikisnong ki thau yo sibu ba kan kata hi ka water pollution ka air pollution hang tu kalak ban kit ki jingpang siki masih wat adu hang tu ki masih ki babam hang tu tharai kambun sini ya ko bun om ju kamla iban da pensiat ya ko bun ki basu ya ai kum tu khanang bukan long ka kam mo ka dawa banyak pa ndrei ban ong ba ka sarkari bukan ai caka hang tu kala long bal ben ki jingri ru kala ktai wadi ki nori masi ki bari jingri sikisnong ki tawru bad ha ka jing su junga su ban persap hi kan ni ka batan marbakan kumno ka sarkar kan ai yak tu ka caka hang tu po napo anjili pom kan ai tu caka hang tu cakari jingri bat larang sukun tu dengan syukuran hai ta inbiu jonga ba yo ladak itu jaka jong tu ba dei tarai hang tu po anjili pom subu ladu ide ka tu ibenta tika sarkar kan kompensate no di pisah kan yu tu umat wat jaka sewe niru nongkum lu namar ki pom saniru kila bun polan Hakawai kaliang ka East Khasi Hills District Cooperative Milk Union lingba chairman uba PR Kharbeteng bat udkhot uba S Lingdo kilakran halor ka jingdon kam jong katanat bandon dakwai ka jingthmu haka jaka bansu ai ban snap petrol pump dak bakila ong babon sien ka sarkar ka penslur sabab palat ya ka kamri jingri bat habashim lon ru kim judon kam ban siu sud kila ong ru bakum katai ka jaka la dei ban perkhat pan teino dak hospital ka ba ka jella kampat don haka baya dei ban ai jing sumari ki merat kum ki masi bat ki wei kalong himu man le kun ta namara kani ha pok shilo area tu kalan transfer kan kata na kam kata be kam jing si sala tu men suwa hingi la ya kren ha pok beton riba in ngelai pun ya kata ba ngene thau na ba kan thai ba ka government kan diban thau na da ki hospital mo na bataki jingri namar kum sya ki wiki chaka mo ki bala long advance
te ngi ro ngi kwa ikata bakin thau no ada kan battery hospital nama hang tai hapa gari khana hang tai kamlong ka ba hang tai sulong tang na kikso man sudi ra kikso man ra masi zomlong pi dagin dei ba hang tai pat kalong kabyang kai ban pensa ki masi ba ki ba pang kham tam ki ba mlakha pi kani kali ke cintu anong ka bakrau ba ya ki nongri masi namar bor teng haba ka masi ka dan ka bamlakha ni hab ya po i te habangi le kata ki yakta ki le hidagi doktor hagi le da kata ta kamut khandai 4% hi kalong kafir 4% kalaban job mau kata kedai ke bangi ngilai kendua kajing pensyulur ke sarkar yang ki nong rijingri kalau pensyulur se bapalat kalau pensyulur bakal air lu kaluan ru ka baklem sud te kani kalai ka cingerap kani kadai ka ba kalau pensyulur yang mo khamtam yakini ki unemployed youth kumaka sorkari kala penselur yakini ki brio jongi banyari masih tenrei hangne apo is sihils jongi pat ki dang bun ki brio ki bom dan jaka te ki bakwa banri masih nrei kim dan jaka te dei tang naga benta bakim dan jaka ki du long kim yo alat banri masih te long ka sarkar kadai ban perkhat kan kumya kita jaka bakin ay uriu simet kam la bah ban ay kini ki brio jongi mo bakin ya ay jaka no ya ki brio jongi hang tai bakin ya sna semasi bakin ya ri masi no kin ya ri sniang kin ya ri siar kan nomor buan ki bakwa ri sniang ri siar ri masi buan ki bom dan jaka te ngasu kerpat ka sarkar ba kadai ban phai khmat no kum ya kita kan ya jing sia ngasu persyajo ke sarkar halor ke jing ajaka halor ke jing ayak te ke jaka ke badan te apa ndrumer ke badai jang ka veterinary department te ke jing syak la dei ban pli no ki we ki lat ki lenti kan khnang ba ki nongri masir kin khamsuk kin kham long kin yakio kan ka kamri jingri kan nolor kata kilaong bak sarkar ka don kamban tip bagi nongri jingri ki kendo bon ki jing da ka ba ai nuksa bakum ki nongri masi bon sen ki haban let chamawyong ban ai ka dot ka baki kem bat haba ki nongri masi kem dot kila bon na ka jing penslor jang sarkar kala don kamban don no da ka diary plan ha ka te ka jaka khnang ban pensuk ya ki babon demental lada kania ki la roi ki la man ki la yo ba ta kamat kin the ka dot ang no kamlari ban perkhat upa ba kan bu hangte ya ka hangte hapo nriu mer mo da hangte ha farm da ka hak sekaban ai kita ki seki riu simet balai plan lupa ban ai da ka ban bu da ka diary plan hangte khnang bakan suk ki bana west suk ki bana nganglung nur kin suk kin wan ban ai dut be hangte ja bakin lek chamuyong tangka traffic jam kat no pi ka sarkar ka ban pe jengai am de ban su kwa no ya ka ban menta ka ban pe jengai kham tam ya ki farmers ya ki nong rep ba ki nong region ban pen he ka ne kat ne ka har kum cha te kala de ban pe jengai ya kita kin ban kumlo ban pen sulur ban pen he ka rep ka yang kumlo ban pen he ka ne ka region ka de kata ka ba nga chupe nga ba kan sort khat ya ka unemployed hane apa state jungi